Kumdongan yo ya kita ke life partner ke badai biang nak ta jongi. Ya kata nyini keren hapo jongan ke video jonga mendakas ni. Hot kene ke jingkeli kalong ke jingkeli ka bomdon ka jubab ka badai biang nak menta jong nuri jong ni namar. Kibru ki bangamut ke badlong badai biang nak menta jonga. Kim lak ban long ke badai biang nak menta jong pi. Kibru ki bab himut ke balong exactly nak menta jong pi. Kim lak ban long exactly ke badai biang nak menta jonga. Ka syong hagor kom im jong pi hagor kom kumnu pi yo I ya ka jing im. Hashwa bapinjit ya ki life partner jong pi mi sani bha ya kene kumno pi im ka ai pi kwa ban achieve ha ka jing im jong pi banta phai sha ka jing im jong ki to ki bru ki ba pi ya shong le ni ki life partner jong pi ka ai ka jing kwa jong ki ka ai ka jing thumu jong ka jing im ka jong ki ha ka ne ka jing ya len bi jong ni hasla jong ne ka berthai ni im kata ka jing im ka ba thli ka ba lemboi lembiang ki ok te habanga kendu ya ka life partner lani ya life partner jonga kam semut ba makikin pendap lani kin pen urlong ya kata ka jing thli jong ka jing im jonga henry ngide ban perkhat kumne ba mahabanga kendu ya ka ngade manga ban pendap ya kata ka jing thli jong kata ka jing im ka jongka maka pat habaka kendu ya nga kade ban perkhat kumne ba maka kan pendap ya kata ka jing thmu jong ka jing im ka jonga lani kata ka jing thli jong ka jing im jonga mangai skem plus ngothu ya kan ka konsep menta hashwa ba phinjit ya u life partner jong pik mi sani bha kumno ki yo I ya ka jing im ka e ka jing thmu bar ka e ka jimut jongki ya ka jing im ka jongki lada fidan kata ka jing e pher ha kata ka jing perkhat ha kata ka jimut ha ka jing thmu phimla ban long ki ba sei so ha kata ka relationship jong pi ka jing im jong pi kan nom long ka jing im ka ba suk henry ka long kon ban ka jing im ka ba tim kan ta iwe ya iwe henry watla filong ki bru ki ba tuk kiba duna ka jinyo henry lada fidon kata ka ju ka jimur ka ju ka konsep ka ju ka jing thmu ka jing jong pi wat la filong ki baru batuk ru henry filong ki baru pasuk bar ki bahun ha kata ka jing dei jong pi wanam pej ya ka dur wanam pej ya ka jing yo jong ki henry to pej ya ka e ka jing thmu jong ka jing ka jong ki namar kumbang ong phi ba ka jing jong ubriu ka long kum ulan ubang indro lada nginang ban penserdo ya uta ulan jong ka jing jongi bat uta ulan jong kita ki partner jongi ka jing jongi ka long ka jing ka pasuk henry lada ngimnang ban penserdo ya kata ka lenti ya jongi ka jing jongi ka long ka jing ka pasang sot nganai phi nuksa shubu menta u pulis u shong kha bat ka wei ka pulis bara armut ki sngaw tho ba ka la ban wan ka kol ha ka nu ko por bat lada ka wan kata ka kol kim la ban kan tai ya kata ka kol jongki ki ha ban lej wut sha kata ka jing khot ka tu ka kan thei utu ushun rang bara armut kin sngaw tho ya kata ka jing khot ka bala khot eki bat ki de ban lej la ha ka nu ko por ka wan kata ka jing khot la fi pe ka jing ki doktor bun sen ki doktor ki smart ban ge tho para doktor namar balai namar ki dan ka ju ka jimut ka ju ka konsep ya ka jing jongki ba ka la ban don ka chance ba kin don kata ka jing ya sngaw thu ka jingbut ki de ban don kata ka jing ka balong complementary habang ong complementary kam shimut ba compulsory pin wat ya ki lok leni life partner ka bade ka ju ka feel ka ba fitre leni ka ju ka kam ka ba fitre henry fiti banton ka ju ka jimut ka ju ka konsep piyo iya kata ka jing jong pi kata ken ka long ka batan ka pi bun sin ha ka jing de jongi ngidon la ka jong ka jing long nimla bandon ka ju ka jing long bat ka ju ka konsep nuksa ngan ip hayinga sam jong pi lada video ushin rang lani video kinte lada ukpa ulong ubom ju perkhat sipang ka lawe ulong uba pelut put ulong uta uba lada ukamai ars pa tangka shisngi upelut ars pa shipho tangka shisngi pi hakum kene ka benta ka la ban yalam ya ka jing jongki sha ka jinge hadin hambot dnm kum ha kata ka benta lada ka kemi kalong ka kemi ka basian ka kemi ka bastat ka de ban perkhat maka ba umen kapa janga ulong uba penut put umla ban kuna ya ke pisa hoi ulak ban kamai pisa bah henry umla ban kuna ya ke pisa umta ka de ka jingki khle jong kata kalong kemi ban pelang ya ke pisa ban kunai pisa bat ban perkhat na kamta ka lawai jongki bun sen gibru ki ba penut put timju perkhat sipang ka lawai jongki kumha gani ka benta ka la ban mi kata ka jingkan at kala ban mi kata ka jinge pher jimut hapten jongpi shilo henry ka ek badan kami phi ban le kalong bandon kata ka jinge sngaw tho jimut fidi ban ro ya uta ulan ba ya kani ka benta ngan pej manga ya kani ka benta fin pej mapi fidi ban ro ya uta ulan ya kani ka benta ka bakan de ban pej manga phim de ban tuklar mapi ngindi bandon kata ka jinge sngaw tho jimut ulok ude bandon kata ka jing sngaw tho ba manga ngamla ban kunai pisa ngamla ban pelang pisa henry ngan de ban ai ya kani ka responsibility ha ka lok janga kabadan kata kasap ban kunai pisa na kata kada ngong piba ka jing jongi biru ka long ka jing ka balemboi lembiang it's a journey namar ka ne ka relationship le ne ka jing de kam de ka short time journey henry ka de ka lifetime journey kam de kata ka jing marat thong ka ba hispa arspa mitar ka bagi khot ka sprinter henry ka de ka marathon
kabapi de ban yai suki pasuki bat kita ke life partner pi hadu banakut jong ke jingim ke jong pi kumta ngan ong pi papi de ban don ke ju ke jimut ke jing berkat wat la fitan kata ka jing pher ha ka jinglong jong pi henry ka jimut jong pi ka jing thumu jong pi ya ka jingim ka de ban long ka ju ngin second do pi ya ke bipat ki video tar hadu ka por bye bye stay safe